Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba to ngin tip ïa ki buit ki jong u Soitan. Bad ka dei ïa nga ïa phi ruh ban tip ïa ki buit ki jong u Soitan, khnang ba un ym lah ban shukor ïa nga ïa phi, ong ka ktien ka jong U Blei. Te uta u nongbet u la bet ïa ka ktien, bad haba ki la ïohsngew, kumne kumne ruh u Soitan u la wan bad u la rong noh ïa kata ka ktien kaba la bet ha ka dohnud jong ki. Kynmaw bha ïa ki ktien kiba ong, kumne kumne u Soitan u la wan bad u la rong noh ïa ka ktien kaba la bet ha ka dohnud jong ki. Nga ju pyrkhat mynshuwa ba lehse ynda la wai jingïaseng, trai u Soitan un sa pyrshang ban weng ïa ka ktien na ka dohnud. Hynrei haba nga la pule bha hangne nga ïohi ba kumne kumne ka mut ka khlem bat por, u Soitan marsien lon bet ïa ka ktien ka jong U Blei ha ki para bangeit, u ïaleh katba lah ban ïoh ban trei kumto kumto, lane kumne kumne ban ïoh ban weng noh wut wut ïa ka ktien ka jong U Blei na ka dohnud jong ki. Namar ba u tip ba lada u pynslem ban weng ïa ka ktien, kan pynlong ïa kito ki briew ba kin ngeit, bad ba ka ktien ka sdang ban shu thied, na kata ka daw u ïaleh katba lah ban weng noh kloi kloi ïa ka ktien. Kata ka dei ka jingthmu ka jong u. Namar ka jingshun jong u Soitan ka long ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei kan wanrah ïa ka jingkylla ha kine ki briew kiba pdiang ïa ka ktien. Nga ïakynduh ïa iwei i kong ha kine ki snem kiba la leit, ita dei i kong iba ju ïeit bha ban leit jingïaseng. Na ki taïew sha ki taïew i sngewtynnat ban leit jingïaseng. Iba ju leit jingïaseng baroh shi snem. Te ha kaba kut jong ka snem nga ïakynduh bad i, bad nga kum kylli kawei ka jingkylli ïa i kaba pynlong ïa i ba in pyrkhat. Nga kylli kane ka jingkylli ïa i, nga ong, kong, baroh shi snem phi la leit jingïaseng na ka taïew sha ka taïew ban leit ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei? I ong hooid. To ïathuh lem sa ïa nga, kaei ka ktien ka jong U Blei kaba phi da kynmaw sah, kaba ktah ïa phi, kaba pynkylla dur ïa phi? Bad hamar kumta hi ita i kong iba la ïohsngew ïa kata ka jingkylli ka jong nga, i pyrshang ban pyrkhat. Ba ynda i la pyrkhat, i jubab kumne, i ong, te shisha phi, i ong ba nga khlem kynmaw ïa katu ka ktien ka jong U Blei, nga khlem kynmaw ïa kaei kaei kaba la kren baroh shi snem. Nga khlem kynmaw. Naduh ba sdang snem haduh ba kut snem kaei shisha la kren. Bad hadien katto katne snem nga kynduh biang ïa ita i kong. Kaba sngewsih ka long ba ita i kong i la artatien ïa U Blei, im ngeit shuh wat ïa U Blei ruh. I ong ba une U Blei, u dei U Blei uba leh shiliang, i kren kulmar. I sdang ban hap na ka jingngeit. Bad nga sngewthuh kane ka wan jia ha ka jingim jong i kong, kata ka long, i long tang i nongleit jingïaseng. I la ïohsngew ïa ka ktien, la bet ïa i da ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud ka jong i, hynrei i khlem sumar ïa lade ha kaba u Soitan kumto kumto u lute noh, u shim noh ïa ka ktien na ka dohnud ka jong i. Kata ka dei ka thong ka jong u Soitan ki jong U Blei ïa nga ïa phi ruh. Na ka daw kat u ïaleh katba lah ban pynshoh samthiah ïa nga ïa phi ha ïing mane. U ïaleh katba lah ban pynlong ïa nga ïa phi ba ki jingmut jingpyrkhat jong nga jong phi, wat la ngi don ha ïing mane, wat la ngi pule ka Baibl, hynrei ki jingmut jingpyrkhat kin leit shane shatai. Kynmaw ba ngi donkam ban sharai ïa ki jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, ban pynleit jingmut ha ka ktien ka jong U Blei. Long kumba ong ka Mary, hadien ba ka la ïohsngew ïa kaei kaba u angel Gabriel u ong, ïa ka ktien ka jong U Blei kaba u angel u ong, ka Mary ka ong kumne, ai kan long ha nga katba kum ka ktien ka jong me. Ha ka khyllipmat ba ka Mary ka pdiang ïa ka ktien, kata ka ktien ka long doh long snam ha ka jingim jong ka. Kata ka ktien ka la long ka kambah ha ka jingim ka jong ka. Na ka daw ki jong U Blei, to ka ktien ka jong U Blei kaba nga bad ma phi ngi ïohsngew, kam dei tang ba ngi shu ïohsngew na ka shkor. Ka ktien ka jong U Blei kam dei tang ba ngin shu ïohsngew ïa ka, ngi donkam ban da pyrkhat ïa ka, ban da puson ïa ka ha ki jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Kitab Salm kaba nyngkong ka ong, uba ka jingsngewbha jong u ha ka hukum U Trai, u sngewbha ban pule, u sngewbha, u sngewtynnat ban shahshkor. Bad ha ka ktien ka jong U Trai pat u pyrkhat ïa ka sngi ha sngi. Ha ka khyllipmat kaba phi pyrkhat ïa ka ktien ka jong U Blei ha ki jingmut ka jong phi, phi puson ïa ka, phi pynkynmaw ïa lade ïa ki kular ïa ka ktien ka jong U Blei, kata ka ktien ka jong U Blei kan mih thied bad kita ki thied kin ngam shapoh dohnud jong phi, bad kan kylla long ka bor ha ka jingim ka jong phi, kan pynlong ïa phi ba ka ktien ka jong U Blei kan sa kylla long im hapoh jong phi. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei. Bad u Soitan un ïaleh katba lah ban weng ïa ka ktien ka jong U Blei na ka dohnud ka jong phi. To ngin bat skhem ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la ïohsngew da kaba ngin jied ban ngeit ïa ka bad ban puson ïa ka man la ka sngi ha ka jingim jong ngi. Kata dei ka buit kaba nyngkong jong u Soitan ka long kumne kumne u Soitan u la wan ban rong noh ïa ka ktien ka jong U Blei na ka dohnud jong ki. To ngin sumar bha ïa ka dohnud ka jong ngi ba u Soitan un ym ïoh ban ktah ïa ka ktien ka jong U Blei hapoh jong ngi. Lada na pdeng jong phi phi sngewthuh ba ka don ka, phi tlot barabor, ka don ka pop kaba phim lah ban ïaleh. Oh, katu ka ktien ka jong U Blei kaba phi sumar hapoh, katu kan pynkhlaiñ ïa phi ha kawei ka sngi. Phin sa ot lyngkhot lyngkhai da ka pop kaba ju teh jukhum ïa phi da ka ktien ka jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un ïarap ïa phi.